Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Katkum ke tolong kubor ke bampat syamla ban pentikna las nguthu baka jeli jong ka sanhima sima ha ke jela mikhalia kala ban kala dur dekum wei pat lada ke Jingthmu jong kilai ngut ki MLA jong ka seng Indian National Congress kin wan ban Pyniasoh ilade bat ka seng National People's Party. Hoj wala da kini kilai ngut ke MLA ka seng Congress Kampat pen scam holor ka Jingthmu jongki ban no ya ka seng ka pakidon menta bat wan ban Pyniasoh pat bat ka seng NPP Hynrei kat kum ka Jingtep ba kum ki pat ba ka jala ki yo sngaw ni tep langba kilat pathai khobor ya menta hi la ban shumudur tang halor ka wei ka Jingong ba bon zen hi ka Tdem kam jumi Khlem kadeng bat lese kan shong satang ha kapor balano ki pat ba ka jala kin yo ishna pat ya kata kading ka baklang ban pensisha ya kata Tdem ka sedang ban mi melumala kat kum kolong kaman jong ka kam san himasima ha ka jala menta kilai ngut ki MLA ka seng Congress ke badan Jingthmu ban Pyniasoh bat ka seng NPP ki kentup yo Dr. Celestine Lengdo jong ko Umsning constituency uba Gabriel Watlang jong ko Nongstoin constituency bat uba Charles Marngar na Mauhati constituency kadonro ko khubor basuyo sngaw nangni nangtai ba ka NPP kum ka seng ka bayalam ya ka sarkar MDA not ba menta ka laro ban ai shuki menteri ya UMLA ka Nongstoin constituency uba Gabriel Watlang tanglada uwan ban Pyniasoh ilade bat ka seng wat lada kidon katto kat ni kipat ba nong kersan jong ka Nongstoin constituency ki pas ngau persya halor ka ne ka Jingthmu jong UMLA jong ki sakawai pat ka khobor na ka Khlem ka tang am ba sakawai ka shuki menteri ka la ro ban let shawai na pedang ki angut ki MLA ki ba mi khman ya ka dong ka thain Riboy district Menteri rang ba do ke jala bat unong dalam keliang sensyar u konrad ke sangma ula ban penduk syuki menteri pan ya ki angut ki MLA ki badon ha ke konhon menteri bamenta bat lese ke seng United Democratic Party ke ban kebaladon lepa bat ke sorkar senrop jong ke sorkar MDA not naduk pasdang kelak bandai ke wei na ki seng san himasima ban syakta halor ke ni ke Jingthmu keliang syuki jong ke konhon menteri bamenta UMLA ka Nongstoin ula dep ban pensngau ba kadaw ka bakongsan halor ka Jingthmu jong u ban wan Pyniasoh ilade bat ka seng NPP ka long halor ka nongrim bakum UMLA u bomdon ha ka liang sensyar ne bat ka sorkar umla ban syakri bha ya ka constituency la jong ha ka jingedei bat ka jingwanra ya ki kam penroi babon hapok ke constituency bat ongro bakan khamba yu bandon lang bat ka seng NPP kum kawai na ki seng be trelang bat ka seng Congress ha ka liang sensyar hapo ka Khasi Hill Autonomous District Council haka jingi dai pat bat ki angut ki MLA ka seng Congress na riboy da sngaw thu bakim pat pen scam pen sngaw nikren pat ba halor ka ni ka Jingthmu jongki banwan Pyniasoh bat ka seng NPP handai kala pat bandon ka jingi kren bat ki kattu kat ni ki nongyalam jong ka seng NPP ha ka district level nakaliang jong uwei na kinongyalam balarang ba bha jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uong baka seng hi kan manjur halor ka bakum kani ka Jingthmu bana ban shem de kilangot ke MLA jong ka ban lek Pyniasoh bat karshan ya ka NPP namar baka seng BJP ro ka donlang bat ka sarkar MDA not wat lada kini kilangot ki MLA jong ka seng Kampat kren ne pen sngaw ya ka Jingthmu jong ki bat kinongyalam jong ka party Wongro bakani ke Jingthmu jongki bandai Pyniasoh bat ke seng NPP kala ban long ka babakla halor ke nongrem jong ke jinglong jingman jong ke kamsan himasima hak ke jela kumbaka long menta bat kala ro ban kata ya ke political career ke jongki lesi kum kipai ba nong shong ke jela bonsen hingi jutep ba ke syuki bat ke jing raha bor kidai ke daw ba pelong ya ki babon ki MLA jong kinu ki seng san himasima ba per bakin no ya ka seng ni ka party bakidon bat job ya ka election bat wan ban Pyniasoh bat hadin bat kanu ka seng ni ka party ka balam khamat ya ka sarkar ha ka jala ledakani ka khubor kan long ka basisha lese kam long sho ka baphala hapdeng jongi kum ki pat ba nong shong jong ka jala bat kham tam jong ka pri u hnyau trem
parolok ble shibon ya kapor chong pi singo ba watlet ban like share comments pat kum jo ro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video